Tong ai kublai pi parok ki bi jinga ha utra he ni ke si ke bom ta bat ngangai scam ka de ko khubor kan long ga jigar khu nam ta jong pi i web we gi batrang gi basliang gi ban singap i ban cha skor ya ko khubor ga jong blai na ga we ga por sha ga we ga por bat kan scam kan long ga jing chai nam ta ga jim ga chupi ka ba pinang la ban ya sprang ban shakri kambha ya ublai he ni ga jim ga jong pi wat mut ba ublai yo I ya ka eg ba phimat manta namar bun kibru ki ong ba o ublai jubab sho ublai yo I ya ka ega bangama namar ba kila dua re kimyo ega jubab renga kwa banong pi wat mut ba ublai yo I ya ka ega ba phimat menta wat mut ba ublai yo I ya ga jing ega ba phimat menta wat mut ba ublai yo I hangno pidon menta bat ka ega ba phile menta re ublai yo I ya ngai pi kumni kumangilong langi don hapna ga jing ega jing le larangi don kam ya ka ega ni ga jing jing re ublai yo I ya ngai pi tu tip ba ublai yo I pro bijinga ka tin ga jomle ka ong naga gospel Matthias kelong wa praga khot ba khat sao ka tin ga jomle ka ong gumne haba u Jisu ulawan ha ka yeng u Petros yo I ya ka sengken kurim jong u baka dathia bat baka da khe sho kamut ba u Jisu ha ka klimat ka ba u Jisu urung ha ka yeng jong u Petros u Jisu yo I ya ga sengken kurim jong u Petros bakadon pedang ga jengpang haga klimat ka ba u Jisu urung haga yeng jong u Petros yo I u klem khmilanti ya ga jengbam u klem khmilanti ya ga sha ra ka e ga bang yo I hani glong ba u Jisu yo I ba ka ni ga bru ku don pedang ga jengpang bat ka ni ga bru ku don kam ni ga chupakhya bat ka tin ga jumle ka ong hagat khot khatsan ba u Jisu lakta ya ka mo haga kti juka te gani gibru kala khya kata ga jingpang kala eno yaka le si don up deng pi don up deng ga jingpang ga jingstom pi ong ba ublei yo I ya pi re tu tip gani ba ujis kes yo I ya pi bat ukwa ban pen khya I pi ki pro bijinga ukwa ban khata ya pi khnang ba pin yo ga jip khya khnang ba ga jingpang kan kan ria no na ga jim ga jong pi ki pro bijinga ujis kes yo I pi kum ba pilong bat ukwa ban pen khya I pi ki pro bijinga kumba u Jisu ukta ya mo ya ga sengken kurim jong Petros kumta u Jisu ukta ya piru bat nget scam la u Jisu yo ban kta ya pi kan don ga chupakhya kan wan ga jingpalaj kan wan ga ta ga jingpalaj na ga no ga ba pi shate shakom u Jisu Kris u yo I ya ka e ga ba manga ma pi ga ba ngi don kam ha ga ga jim ga jinga ga jong pi ka ba don kam golong pai sha u Jisu Kris shania u Jisu Kris ngai ba u Jisu ulle ya ka ega ba u deban le hana ge jim ga junga spi bat tip ba u Jisu u yo I ya ngai pi bat unle ya ka ega ba u don kam ban le hana ge jim ga junga ga jong pi ya ka ega ba gidon kam u Jisu Kris un punyo ya ge jim ga junga ga jong pi bat ka ba don kam ngai pi ka long bangin pai sha u Jisu Kris bar bangin shania bangin IT ha u Jisu Kris bangin ngai ba u Jisu u yo I ba u Jisu Kris un pen khya ya ga jim ga junga ga jong pi compare ga jingpang ga ba kumno ga ba te ga ba khomi pi la u Jisu yo man kta I pi kan jingpang kan ria no na ga met ga jong pi ka pop kam don bor ban te ban khomi pi la u Jisu yo man kta I pi ka jingpang ga de ban ria ka pop ga de ban khoi lut da ga snam jong u Jisu Kris ngai bat tip ba u Jisu yo I bat u kwa ro ban khya I pi ki bla bijang u blen ga khu